Nongkong nga ay kubli ya pi baro ki subscriber ki baju kersan yang nak por syakapor bat kumju ru hakane ka video bamenda UMDC ka BJP natura ubernam en marak ulaong ba menteri rang ba kongrat ke sang ma dei ban penpena ya ketura kum kanong ba pertelang jing ya kendu bat kiken hun ki bala mi sakmat ban bu ya ka jing dawa bahakane ka jing penpena kalong ru kum ka jing su keliang ya ki paj ba ka rilum garo ki bala penjob bungut ki MLA khamtam ka tura bala penjob ya menteri rang ba ubernam ulaong ba ki paj ba ki ba kersan namar utei menteri rang ba badai ugaro bat uba mi sakmat ka NPP ka badai ka seng garo ya ka NPP la thau ban nyingkum ka seng nagaro bat pantrei naga bentab ka bha ka met ki paj garo ladai ka ban pensai ba ka norim NPP kaying naga benta ki garo ki paj ba rilum garo kila kersen ya UPA sangma ubanyeu ya ki garo kum ki khun garo ulaong ubernam namar kata ulaong baka jingdawa ban itu ya katura kum ka nong ba portlang dei ban pediang da ka ba hu jingmut ru bagi garo kila penkubor ya kaying kasem jong u bat ya ka NPP ubernam ula penkenmau ru ya menteri rang ba udei ban penurlong ya ka jingkular ban penyo sanlak ki kam na ki samla ka jella kabal lakular hakapor bayalap election ulaong ba karai menteri rang ba ban ya kendu ya ki da ka ba song than kalong ka ba bha wat lada ka slem ya ka ba om ya kendu ulai kuble ya menteri rang ba ubala kloi ban ya kendu ya ki ba ya ki hadin khatlai sngi hendrei uong ba karai ban ya kendu hatura circle house om ha ka jakka ya ki kamlong satya ka badai nambar ki ba ya ki ba ya ap bat song khatlai sngi bat menteri rang ba udai ban burom ya ki namar uai jubab hadin arte ya utam susu une ka MDC BJP ula keno ba ka NPP ka nyeu ya ka BJP hukum ka seng liang persya hari lum garo bat omdon satya kata kajing sarom hapdeng kini artli kiseng kubli cibun ya pi baro ki basngap ya kene ko kubor ka banta